Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka Barcelona kaba dei kawei na ki klub ba pawnam ha dewbah Europe khamtam ha ka por ba u Messi u dang ïalehkai na ka, mynta ka janmiet ka la pynthikna ba ka la weng noh ïa u Xavi na ka kam coach tang mar ïa kut ka samoi ïalehkai. Bad ha ka jaka jong u yn thung bujli noh da u Hansi Flick, u coach barim ka Bayern Munich. Ha kaei kaei kaba long kum ka drama, ha kaba na ka liang u Xavi u la pynbna ban ïeh noh ïa ka kam coach ka Barcelona tang mar ïa kut ka samoi. Pynban na ka liang ki bor pynïaid ka Barcelona ki la pynbor ïa u ban ïaineh ha Barcelona kum u coach. Pynban hadien ba u Xavi u la rai ban dang neh bad ka klub, la weng jyndat ïa u na ka kam. Haba phai pat sha u Hansi Flick, u coach uban shim ti thymmai ïa ka Barcelona, u la pawnam bha ha ka samoi ïalehkai 2019-20, hadien ba u la ïalam ïa ka Bayern Munich ban jop haduh lai tylli ki khusnam, kata ka Bundesliga, DFB Pokal bad ka UEFA Champions League. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.